Nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngew kaba khraw sha U Blei. Namar ba u la don ryngkat lem bad nga ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha kane ka sla pyrthei. Hapdeng ka jingïaid lynti kiba dap tang ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ki jingtynjuh, bad ki jingpang, ki jingshitom, kumta ter ter. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh, u don ryngkat ryngkat bad nga ha kane ka jingïaid pilgrim jong nga ha kane ka sla pyrthei. Haduh ba nga la lah ban wan ha kane ka ïing kaba kyntang kaba khuid ka jong U Blei ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, na ka bynta ban kren ïa ka ktien jong U Blei hapdeng jong phi. Nga ngeit ba kane dei ka jingïalam ka jong U Blei ïa ngi lang baroh. Wat hapdeng ka jingkah, wat hapdeng ka jingpynwit jong kane ka mariang, hynrei ngi dang lah ban ïa wan haduh katne sha kane ka ïing kaba kyntang kaba khuid jong U Blei, ban ïaseng lang, ban ïarwai lang, ban ïohsngew ïa ki jingpule, ki jingduwai, khamtam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa i Tymmen Basan kum u chairman jong ka balang jong ngi, uba long kum u nongïalam bad nongpynïaid ïa kane ka jingïaseng lang ka jong ngi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Ki pastor kiba ïadon lang baroh ar, ki tymmen basan baroh kat kiba ïadon lang ha kane ka por, ki dkhot jong ka komiti balang, ki rangbah, haduh ki longkpa ki longkmie, ki samla bad ki heprit kumjuh. Ki para bangeit kiba don ryngkat lem bad ngi na ki balang kiba pher bapher. Nga ai khublei ïa phi. Nga ai khublei ïa phi ïa baroh ha kane ka por, kat ba don hapoh kane ka ïing kaba kyntang kaba khuid ka jong U Blei. Nga ai khublei ha ka kyrteng kaba don bor kaba khraw bor tam ka jong U Trai ka Lord jong ngi Jisu Khrist, kum u nongsiewspah bad u nongpynim jong ngi. Nga sngewkmen shibun ha kane ka por, haba nga la lah ban wan, haba nga la ïoh kum kane ka lad ban wan ha kane ka ïing kaba kyntang kaba khuid jong U Blei, na ka bynta ban kren ïa kane ka ktien jong U Blei hapdeng jong phi kum u paidlang ba la siewspah jong U Blei. Nga ai khublei kyrpang ïa ki dkhot komiti kiba dei peit ïa ki program kiba pher bapher jong ka balang, kiba la kynmaw ïa ka kyrteng jong nga ha kane ka sngi, ha kaba nga la ïoh ban kiew ha kane ka jaka ka long ka jaka kaba kham halor, ka jaka kaba kyntang, na ka bynta ban bet ïa u symbai hapdeng jong phi kum u paidlang ba la siewspah jong U Blei. Ka khubor kaba ngan sam hapdeng jong phi mynta shaphang ki sngi kiba khatduh. Ka khubor ka lah ban jrong, ka lah ban jrong. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba phi dei ban ïashah lem bad nga wat samthiah. Ka don kawei ka jingïaseng, katba u nongkren u kren shaphang ka dujok bad ka bneng, namar ka khubor jong u ka long kaba kham jrong. Ha kane ka jingkren ka jong u, shuwa ba un pynkut ïa ka jingkren jong u shaphang ka dujok bad ka bneng, bad u ong ïa ki paidlang, mano ba kwah ban leit dujok? Mano ba kwah ban leit dujok? Kat kiba kwah ban leit dujok, sngewbha rah ki kti shajrong. Kat kiba kwah ban leit dujok, sngewbha rah ki kti shajrong. Ym don ba rah tang uwei ruh namar ym don ba kwah ban leit dujok. Ki ïating ïa kata ka dujok. Bad u ïai ban rah ki kti shajrong, rah ki kti shajrong kat kiba kwah ban leit dujok. Hangta u nongïalam ba don burom, u chairman jong kata ka jingïaseng, u la kyndit na ka jingïohthiah. Bad u la ïeng u la rah ki kti, namar ba u ïohsngew, u kyndit na ka jingïohthiah, u sngew ba u nongkren u ong rah ki kti, rah ki kti. Kumta u la ïeng bad rah ki kti shajrong. Baroh ki briew ki ïarkhie sha u, ki ïapeit sha u. U la sngew lehraiñ. U Blei un pynlehraiñ ïa kita kiba ïohthiah. U Blei un pynjot ïa kita kiba ïohthiah. Ka jingïohthiah kan pynkup ïa u briew da ki jaiñ bajot, ong ka kitab Proverb 23 lynnong dkhot 21. Shuwa ngin plie kane ka ktien jong U Blei, to ngin phai lyngba ka jingduwai. A Trai ba U Blei, to kynmaw ïa nga mynta ha kane ka jaka ba ngan kren ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, ka long ka ktien kaba khuid kaba don bor tam ko Pa. Ai bor ïa nga ha kane ka por ha kaba ngan sam ïa kane ka ktien jong me, haba ngan bet ïa kane ka ktien jong me hapdeng jong une u paidlang babun hapoh kane ka ïing kaba kyntang. Ngam nud ban ïeng marwei khlem ka bor ka jong me ko Pa. Dei namar kata nga khot ïa me ha kane ka por. To don ryngkat lem bad ngi baroh kat ki mih don hapoh kane ka ïing kaba kyntang ka jong me ko Pa. Phah ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ban pyndap ïa kane ka ïing sawdong, khnang ba u bymman un mih noh na ki dohnud ki mynsiem ka jong ngi. Ngin ïoh jaka ba kiei kiei kiban ïohsngew ha kane ka por ïa ka ktien ka jong me kan ïoh jaka ban ngam shapoh, ban suh thied haduh ki tynrai, khnang ba kin lah ban sei kita ki sla kiba rngam bad ban ai ruh ki soh kiba bang kiba thiang. Ha ka jingwan ka jong me men ïohi ba don soh shisha. Kumta A Blei ha kane ka por, ai ko Pa ka bor ïa nga kum shakri uba tlot u jong me. Namar kiei kiei ki jingpynkhreh ki jong nga ko Pa kum u briew, hynrei kaba mih na ka shyntur ki jong nga, nga ngeit ba ka jingpyrsad ka jong u Mynsiem u jong me. Ai bor ko Pa ha kane ka por. Sngap ka jingduwai jong nga, map ki lad ki bakla, me shem ka jingim jong nga ka man ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu nga pan kine baroh. Amen. Ki sngi kiba khatduh, phi lah ban shem Timothi kaba ar, 3 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. Bad ka kitab Sephaniah ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14, 15, 16. Ka Gospel Mathaios 24 lynnong, ka dkhot kaba 6, kaba 7. Ki sngi kiba khatduh, ha ki sngi kiba khatduh kin long kiba kumno? Ngi ju pyrkhat ne em, ha ki sngi kiba khatduh kin long kiba kumno? Don na pdeng jong ngi kum ki briew, ngi ju pyrkhat, bun kiba tharai ba ha ki sngi kiban dang wan kin long kiba kham bha, kin long kiba kham roi, kin long kiba kham kiew. Kata dei ka jingmut jingpyrkhat jong u briew ba ha ki sngi kiban dang wan kin long kiba kham bha. Ka jingkylli hato kan long kumta mo? Kan long kumta mo? Phi tharai ba kane ka jingpang jingshitom kan jah noh na ngi? Phi tharai ba ka jingeh ka jingjynjar kin jah noh na ngi? Phi tharai ba ka ïoh ka kot kan kiew ha kane ka pyrthei baroh kawei? Hato ki nongsynshar ki lah mo ban synshar bha? Ki lah mo ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba bha? Kata ka long ka jingkylli kaba sah ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi kum ki briew. Hynrei ngi kum kiba ngeit, ngi tip, ngi kum kiba ngeit ngi tip kaei kaban sa jia, kaei kaban sa long. Shuwa ba U Jisu Khrist un wan sha kane ka pyrthei, kin mih shibun ki kynrum kynram. Dei hangta ngin sa ïohi shibun ki jingïaleh, ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingbymsuk, ki jingbymkmen, lane ka jingïakhih, ki jingïahuri hangne hangta. Ha ka jingsngewpher jaitbynriew, ha ka jingïasngewpher niam, ha ka jingïapher ha ki ktien ki thylliej, ha ka jingsngew ïapher ha ka snieh doh, ha ka jingïasngewpher ha ka shnong ka thaw, ka jylla ka ri. Kumta ter ter ka jingïaleh kan long kaba shyrkhei, ka jingïap kan long kaba shyrkhei. Ki briew kin shem ïa kata ka jingeh ha kum kata ka por. U Trai Jisu u la dep ban ïathuh lypa. U Trai Jisu u la dep ban ïathuh lypa. Lada phi pule na ka Gospel 24 lynnong, Mathaios 3 lynnong dkhot, 24 lynnong dkhot kaba 3 ter ter haduh 14, lada phi pule Markos 13 lynnong dkhot kaba 3 haduh 13, Lukas 21 lynnong dkhot kaba 7 haduh 19 ter ter. Hangne U Jisu u la dep kren ïa kata ka sngi kaba khatduh. Ka jaitbynriew kan ïaleh ïa ka jaitbynriew. Ki hima kin ïaleh ïa ka hima. Phin sa ïohsngew bad bna shaphang ki thma. Phin sa ïohi ki thma, ne ki jingbna ki thma ha kylleng sawdong jong kane ka pyrthei. Nga ngeit mynta baroh hangne ngi la ïohi, ngi la bna ïa kata ka thma. Ym don shuh u bym pat ïohi. Namar ki kor ki bor la don ha ka kti jong ngi. Ngi la ïohi lut ki jingjia baroh ha kane ka pyrthei. Kumno phi ïohi? Ka jingïaleh ka jaitbynriew ïa ka jaitbynriew. Ka jingïaleh kawei ka jylla ïa kawei ka jylla. Ka jingïaleh kawei ka ri ïa kawei ka ri. Kumta ter ter ka jingïap ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Ka jingïaleh ka nang kiew katba nang ïaid ki sngi ki por. Katba nang ïaid ki sngi ki por kane ka jingïaleh ka nang kiew kaba shyrkhei haduh katta katta. Ngi la ïohi lut ïa kine baroh kiba u Jisu u la thuh lypa, kiba u Jisu u la ong mynba u don sha kane ka pyrthei. Mynta ngi la ïohi. Lada shu kheiñ tang naduh u snem 1900 shaneng haduh mynta, ki thma pohïing, ki thma lehnoh, ki thma ka ri ka ri, ki thma bah kaba nyngkong, ki thma bah kaba ar. Lada shu kheiñ tang hapoh kine ki spah snem, ka jingïap jong u briew ha ka thma kam duna shuh kumba 231 million. Kam duna shuh 231 million ki briew ki la duh noh tang kiba la ïoh jingtip bad ïoh jingkheiñ. Hynrei kitei ki bym pat ïoh jingtip ki ïap sha ki khlaw ki pthat. Da ki phew phew million ki briew ki la long anna ha ka thma. Da ki phew phew million ki khyllung ki la shah ïa noh khun swet khun langlieh ha ka jingïap ki kmie ki kpa. Da ki spah million ki briew ki ïaphet wir sha kylleng ki jaka. Ka jingïap ka long kaba shyrkhei haduh katta katta ha ka jingïaleh. Ha ka jingïaleh jong ki ri ha ka pyrthei, ha ka jingïaleh ha ki thma kam pohïing, ha ki thma lehnoh, ha ki thma bah. Kumba ngi tip ki thma bah kiba la leit noh shadien, ka thma bah kaba nyngkong kaba ar, 231 million kam duna ka jingïap jong u tang kiba la ïoh jingkheiñ. Ki long kita ki por kiba jynjar. Ki long kita ki por ka jingshitom. U Paul apostol u thoh sha u Timothi, 3 lynnong ka dkhot kaba nyngkong. Ha ki sngi kiba khatduh kin wan kita ki por ba shitom. Ha ki sngi kiba khatduh kin wan kita ki por ba shitom. Kata ka por ba shitom, ïoh lehse na pdeng jong ngi ngim pat ïoh mad. Ngim pat ïoh mad ïa ka haduh mynta. Ngi nang shem ha la jong la jong ka jingshem jong ngi tang ba kam long kata ka por kaba shitom. Kane ka por kaba shitom lada ngi phai khyndiat sha katei ka jylla ka thaiñ jong ngi hapoh North East ka Manipur. Ki bangeit ki la ïoh mad shisha ïa kata ka jingshitom. Ki missionary, ki mission worker, ki nongtrei ïa ka kam jong U Blei, bad ki nongsharai ïa ka kam jong U Blei, ki nongtrei ïa ka lyngkha jong U Kynrad hangtai ha jylla Manipur, ki la ïoh mad shisha ïa kata ka jingshitom kaba shyrkhei. Namar la pynjulor ïa ka ïingshong ïingsah, la pynjot ïa ka jingdon jingem, bad la thombor, la pynmynsaw ïa ki. Ki briew ki bym tip ïa kaei kaei ka duh ka dang, hynrei ki la ïoh mad ïa kane ka jingshitom. Ki ïoh mad ïa kane ka jingshitom. Da ki spah spah ki mynsiem ki la duh noh. Da ki hajar hajar ki ïing ki la shah thang shah pynjulor. Da ki spah tylli ki ïingmane la shu thang la shu pynjot ei ha kata ka jylla. Ki briew ki shem jynjar haduh katta katta. Ki bangeit ha kato ka jylla ki ïoh mad ïa kata ka jingkthang. Ki ïoh mad ïa kata ka jingkthang palat ban ïa kata ka jingshitom. Hynrei ki bangeit ki dang ïai kmen, ki dang ïaroh ïa U Blei. Ki dang ïai ïaroh ïa U Blei haduh mynta. Hapdeng kine ki jingshitom kaba shyrkhei, don pat kiba ngeit kiba ïaineh. Don uwei u samla uba dang pule ha kawei ka university hapoh Manipur. Ka sorkar hadien ba ka la ïohi ïa ka jinglong jingman ha kane ka jaka bad ka la ai shuti noh ïa ki skul, ki college, ki university kiba pher bapher ban leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem na ka bynta ka jingshngaiñ. Hynrei une uwei u samla u ong, ngan leit shano? Ngan leit shaei pat? Ka ïing jong nga ka la shah thang. Ki kmie ki kpa, ki hynmen para kiba ha ïing ha sem ngam tip shuh ki don shaei, ki la ïap ne ki dang. Ngam tip shuh ki la im ne ki la ïap, ngam ïoh phone shuh. Ngan leit shaei? Kum kane ka jingjynjar, para bangeit, kum kane ka jingjynjar, kin ïoh mad. Ki para bangeit ba ïeit ba thoiñ kiba don hangtei, kiba shaniah ha U Blei, kiba ïaineh ha U Blei, ki dang ïaroh ïa U Blei hapdeng kine ki jingeh. Bad ki dang ïarwai, ki dang ïakmen, ki dang ïashad kmen. Wat la da ka ïing mane kam don shuh, hynrei ki ïaroh ïa U Blei ha ki khlaw ki pthat, ha ki surok ki lynti syngkeiñ. Ki ïakmen, ki ïashad, kim khuslai. Ki tip ïa ka bor jong U Blei. Dei tang U Blei ba lah ban pynim, dei tang U Blei ba lah ban ai ka jingsuk bad ka jingim bymjukut. Dei namar kata ki la ïaroh ïa U Blei. Kiba ngeit kin ïoh mad shisha ïa ka jingeh ha kata ka sngi kaba khatduh. Lada ngi phai khyndiat ha kane ka jylla kaba marjan ka jong ngi, ka jylla Assam. Ka jylla Assam ka la pynmih ïa hynñiew tylli ki kyndon ki jingtohkit kiba pyrkhing bha ïa ki balang kiba don hapoh ka jylla Assam baroh kawei. Ka la pynmih ïa ki hukum ban pyrkhing ïa ki Khristan. Ka shithi kaba la phah 16 tarik bnai 12, 2022 lyngba u DCSP sha ki balang kiba pher bapher kiba don hapoh ka jylla Assam ban tohkit ïa ki Khristan kiba pher bapher. Hynñiew tylli ki kyndon ka sorkar ka la buh, hynñiew tylli ban tohkit bniah. Kine ki hynñiew tylli, kaba nyngkong, mano ba ai bor ïa ka balang ban shna ïing mane? Mano ba ai bor ïa ka balang ban shna ïing mane? U DC ne SP ne mano ba ai bor? Kata dei ka jingtohkit, ka long kaba eh. Kaba ar, katno ngut ki Hindu ki la kylla Khristan? Ha uta u snem katno ngut, ha uta u snem katno ngut ki la kylla Khristan? Ki dei ban ai jubab. Bad nangta kin sa ïakynduh bad kita kiba kylla Khristan. Kumno phi, kumno kiba kylla Khristan ïa phi? Kumno phi kylla? Kata dei ka jingtohkit. Bad katno tylli ki ïing mane ki don ha kane ka jylla baroh kawei, kiba thymmai katno, kiba rim katno? Ka long kaba jingkhim, para bangeit. Ka long kaba eh, kaba jynjar ïa kita kiba ngeit ban pynïar ïa kane ka lyngkha jong U Blei ha kata ka jylla. Namar la shah teh ïa ki, la shah khum ïa ki, la pynshitom ïa ki. Kane dei kata ka por ka jingsdang jong ka jingshitom. Dang ha kine ki bnai kiba la leit nga la ïoh ban pule ïa kawei ka kot khubor. Kane ka kot khubor ka ong, ka don kawei ka jingïalang jong kita ki riew heh pait shit niam. Ki la pynlong ha kawei ka jingïalang kaba heh ha Chhattisgarh. Ha kane ka jingïalang ki la ïa bam smai bad ki la ïa sos kular ban leh ei ei na ka bynta ki Khristan, ban pynduh jait noh ïa ki hapoh kane ka ri. Kata dei ka jingsmai ka jong ki bad ka jinglen lade ka jong ki. Ha kane ka jingïalang ki ong, ym bit shuh ban ïa trei ïa ktah bad ki Khristan. Ym dei shuh ban ai, ym dei shuh ban shim, ym dei shuh ban ïa khaïi pateng bad ki Khristan. Ki Khristan kim dei ban ïaid lang bad ki Hindu ha kino kino ki jaka paidbah. Kim dei shuh ban shong ha ki bos paidbah, ha ki kali paidbah. Kata dei ka jingrai ka jong ki ha kata ka jingïalang. Ki kheiñ ïa ki Khristan kum kita ki ksiew, kum kita ki mrad. Ki kheiñ ïa ki Khristan kum kita ki nongwei ha kane ka ri. Para bangeit, ym dei kata ka por ka jingshitom ba ngin ïoh mad. Lada kane ka treikam, Ngi Khristan ngi don tang 28 million hapoh kane ka ri India. Tang 2% tam. Lada kane ka treikam, ngi kum ki bangeit ngin ïoh mad shisha ïa kita ki jingeh. Ngin ïoh mad shisha ïa kita ki jingjynjar kaba shyrkhei, kaba ngim pat ju ïoh mad. Dei namar kata ngi dei ban don ha ka jingduwai. Ngi dei ban ngeit skhem ha U Blei ba un ym ïehnoh ïa ngi marwei. U Paul Apostol u thoh sha u Timothi, 19 tylli ki jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. 19 tylli ki jinglong jong u briew ha ki sngi kiba khatduh. Ong u Paul ïa u Timothi, lada phi peit 2 lynnong, 3 lynnong, ka dkhot kaba 2, kaba 3, kaba 4, kaba 5. To ngin peit ïa kine ki 19 tylli. Kaba nyngkong, ki briew ha ki sngi kiba khatduh kin long kiba ïeit tang ïa lade. Kim pyrkhat shuh ïa kiwei. Kaba ar, kiba ïeit sbai. Kaba mut kiba ïeit spah. Kiba pynleit por tang ha ka spah. Bad ki ïa bamsap, ki leh kaei kaei ban pynïap ban thombor ban ïoh spah. U Paul Apostol u thoh ka shithi kaba nyngkong, 6 lynnong, dkhot kaba 10. U ong, namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kita kiba ïeit spah. Kaba lai, kiba kren sarong. Kiba kren sarong. Kiba kren khraw. Kiba kren heh palat ïa lade. Kiba kren kop. U Jeremiah u kren shai, uta uba sarong un jynthut, un kyllon, bad ym don ban pynïeng ïa u. Jeremiah 50 lynnong, dkhot 31. Kaba saw, kiba leh khraw. Kaba san, kiba kren sniew, kiba kren beiñ ïa ki briew, kiba kren beiñ ïa U Blei ruh. Kaba hynriew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, kiba leh pyrshah ïa ki kmie ki kpa. Kane ka ïai jia ha man la ki longïing longsem kiba don ki khun. Ki khun hadien ba ki la samla, ki la rangbah, bun sien kim kohnguh shuh ïa ka ktien, kim kohnguh shuh ïa ka jinghikai jong ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ki la long mynraw ha la ki jong ki khun. Ki long ki nongshun jong ki. Ki kmie ki kpa ki la long pynban kiba shem ïa kata ka jingeh jynjar ha kine ki sngi kiba mynta. Kaba hynñiew, ki bym sngewnguh ïa U Blei. Kaba phra, ki bym khuid, kiba dap tang ki jingjakhlia ha ki jingmut, ha ki jingpyrkhat, ha ka shongkha shongman, kumba ngi ïohi mynta. Kane ka shongkha shongman ka long kaba shyrkhei haduh katta katta ha sawdong jong kane ka pyrthei. Kam don shuh kata ka jingkheiñ, kam don shuh kata ka jingsñiaw, kam don shuh kata ka jingïaburom. Ïa shong katba mon. Wat ki nongsynshar ha kylleng jong ka ri ka pyrthei ruh ki la pdiang ïa kata, kata ka long kaba sñiaw phylla. Ki la pdiang bad ki la ailad. Wat ha kane ka ri ba ïeit jong ngi ruh ki la ailad ïa kata. Ki la ailad katba ki mon ban leh. Dei namar kata, para bangeit, ka don ka jingma. Ka don ka jingma ha ka shongkha shongman. Wat ki balang kiba pher, don katto katne ki balang kiba la pdiang ïa kane. Ki la ailad ïa ki kynthei ba kin shongkha para kynthei, ki shynrang ba kin shongkha para shynrang. Ki la ailad, don ki balang kiba ailad ïa kata. Ki la ïathoh bad ki la ai kam ai dam ba kin kit ban bah ïa ka balang. Ka long kaba sñiaw phylla. Kaba long kaba pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba thoh ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 26, 27. Ka long kaba pyrshah ïa ka ktien jong U Blei. Kaba khyndai, kiba khlem map. Kaba 10, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja. Ki khlem ïeit ïa la ki para ki hynmen. Ki khlem ïeit ïa la ki kmie ki kpa. Ki khlem ïeit ïa la ki khun ki kti. Baroh ngi tip mynta ïa kane ka jingïeit ka la jngai noh na ngi. Wat ngi kum ki kmie ki kpa ruh ngi la leh ïa kata. Tang ba ngim sngewthuh ngi leh. Naduh u snem 1968, hadien ba la pass ïa ka da ka ri Bilat, ka la ai bor ïa ki doktor ban leh ïa kata katkum ka jingïamynjur jong ki kmie ki kpa. Da ki million ki mynsiem ki la ïap. Da ki million ki khyllung ki la ïap. Da ki million million ki khyllung ki la ïap. Tang ba ngim sngewthuh ïa kata. Wat ha kane ka ri jong ngi ha u snem 1972 la pass ïa ka. Ki briew kim sngewthuh, wat ki ïing ki stan ruh ki pynïap. Kata ka long ka hukum kaba ngi ju pule man la u bnai ha ka taïew kaba nyngkong, men ym pynïap. Dei ka pop. Dei ka pop. Kaba khatlai, kiba kren ksiar. Kiba kren ksiar. Bad kaba khatwei kiba kren ksiar, khatar ki bym suidñiew, khatlai kiba runar, kiba eh ka dohnud. Kaba khatsaw ki bym ïeit ïa kaba bha, ki ïeit tang ïa kaba sniew. Khatsan ki nongdilok. Kim salia na ka bynta ka jingmyntoi, ka jingïohspah jong ki, ki la die wat ïa ki lok kiba ïeit kiba thoiñ jong ki. Lada phi kynmaw uwei na u synran jong u Jisu, na ka bynta ban ïoh ïa ka spah, u la die wat ïa u lok uba lui lui, u kynrad jong u. Kaba khathynriew kiba hangame, kaba khathynñiew kiba leh ming, khatphra kiba ïeit ïa ka jingsngewbha pyrthei, khamtam ban ïa kaba ki ïeit ïa U Blei. Kaba khatkhyndai kiba don kata ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka. U Paul Apostol hadien ba u la jer kyrteng ïa kine ki 19 tylli, u la ong ïa u Timothi, ïa kine baroh to phai noh. Ïa kine baroh 19 to ïeh noh. To kiar noh. Namar kine ki long kiba sniew. Kine kin pynmih ïa ki thma kiba pher bapher ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi, ha ka ri hi baroh kawei. Lada kine 19 ki don. Dei namar kata u Paul u ong sha u Timothi, kiar noh, ïeh noh, phai noh na kine 19 tylli. Kine kim dei ban don ha ka dohnud ka jong me. Kine kim dei ban don ha ki dohnud ka jong nga ka jong phi. Kine kim dei ban don ha ki longïing longsem ka jong nga ka jong phi. Kine kim dei ban don ha ka balang jong ngi. Kine kim dei ban don ha ka imlang ka shnong ka thaw jong ngi. Namar ki long kiba sniew, kiba pynïapait, kiba pynmih ïa ka jingïapra, kiba pynmih ïa ka huri hura, kiba pynmih ïa ka ïashoh ïadat. Kine ki 19 tylli ki jinglong. Haba ngi ïohi mynta ha kine ki juk kiba ngi im mynta, haba ngi phai sawdong jong kane ka pyrthei, imat ba kine ki 19 tylli ki la don. Kine ki 19 ki la don ha ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. Ki la don ha ka balang, ha ka shnong ka thaw. Ki la don ha ka jylla, ha ka ri hi, ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ki la don imat. Dei namar kata la mih kane ka jingïakynad shaneng sharum, la mih kane ka jingïaleh shane shatai, la mih kata ka jingïashoh ïadat, la mih kata ka jingbymshngaiñ ha ka jingim jong ngi ha ka ïaid ka ïing. La mih kata ka jingbymshngaiñ. Sa tang ka jingeh. Lada ngi phai sha ka tidiang timun ngi shem sa tang ka jingeh. Namar kine ki 19 ki la don, ki la treikam. Lada kine ki treikam pura ha kane ka pyrthei, imat kan lah ban long, kan jia sa kata ka thma bah kaba lai. Lada kata ka thma bah kaba lai kan jia ha kine ki por, nga ngeit shi khyllipmat ngin jah noh na kane ka pyrthei. Namar mynta baroh ki ri ki la pynkhreh. Ym shuh kum ha katu ka thma bah kaba nyngkong kaba ar. Mynta baroh ki ri ki la pynkhreh ïa kita ki nuclear. Ki la pynkhreh ïa kita ki bom kiba khlaiñ bor, ki ktang suloi kiba khlaiñ bor, ki tup ki nam kiba pher bapher. Ka jingmang pisa kaba heh duh na ka bynta ki tiar thma. Kine ki tiar thma kaba ka sorkar ka ong kan ïada ïa ka ri. Hynrei ngi kum kiba ngeit haba ngi pyrkhat kine ki tiar kiba khlaiñ bor dei tang na ka bynta ban pynïap ïa u briew. Ym na ka bynta ki mrad, ym na ka bynta ki dieng ki praw, ym na ka bynta kiei kiei, hynrei na ka bynta jong u briew. Ban pynïap ïa u briew. Lada kane ka jingjia kan wan ha kine ki por jong ngi, ngin kut noh shi khyllipmat. Baroh ki ri ki la don la ka jong ka jong ka nuclear. Ka long kaba ma para bangeit ha ka jingim. Mynta hangne ngi ïoh ïa ka jingsuk. Mynta ngi dang im kumne ban ïoh laitluid. Mynta ngi dang ïa ïaid ïa ïeng, ngi dang ïa leh katba mon. Hynrei ha kata ka por kaba khatduh ym shuh kumta. Ngim ïoh shuh kumta. Mynta ngi la ïoh mad ïa ka jingjynjar ha la ka jong ka jong. Don kiba jynjar na ka daw ba ki khun ki kti ki sniew. Don ka jingjynjar na ka bynta ka jingduk ka jingkyrduh. Don na ka bynta ka daw ba ka kamai kajih kam kiew. Don na ka daw kiei kiei baroh ngi ïoh mad ha la ki jong ki jong. Hynrei ha kata ka sngi kynmaw ym shuh kumta. Kane ka jingshitom kan wan beit. Lada phi phai khyndiat sha kata ka jylla Manipur, ki bangeit ki bym kwah ïa huri hura, hynrei ki ïoh mad ïa ka jingshitom, ki ïoh mad ïa ka jingpynïap, ki ïoh mad ïa ka jingshoh, ka jingdat, ka jingpynshitom kaba shyrkhei shyrkhei ha kata ka jaka. Kynmaw ngin sa ïoh mad ha kawei ka sngi. Hynrei ngam lah ban ong ïa phi ïa u bnai ne ka tarik. Ngam lah ban ïathuh lypa ïa kata. Wat ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong ym don ba tip. Hynrei kan jia. Kan jia katkum ka ktien jong U Blei yn pyndep. Lada ka wan kata ka por ha kane ka por, ngi la long ne em kiba la pynkhreh? Ngi la long ne em kita kiba kieng ïa ka atiar ban ïaleh ïa kine ki jingeh? Ym ki atiar ban pynmih snam ban ïashoh ïadat. Ka atiar kaba kynja mynsiem kaba ngi dei ban ïaleh. Kane dei ka por kaba khatduh kaba ngi im mynta. Lada phi peit na ka kitab jong u Sephaniah, ka nyngkong ka dkhot kaba 5 bad kaba 16. Kata ka sngi kaba khraw U Trai ka la jan. Ka la jan shisha bad ka la kloi shibun. Wat ka jingsawa jong ka sngi U Trai uba khlaiñ bor keiñ un lynñiar thang hangta. Kata ka sngi ka long ka sngi ka jingbitar, ka sngi ka jingjynjar, ka sngi ka jingpynshitom, ka sngi ka jingkhim, ka sngi ka jingpynjot bad ka jingpynduh, ka sngi ka turoi bad ka jingmaham pyrshah ïa ki shnong ki thaw bad ki briew kiba shong ha ka khyndew baroh kawei. Ka por ka jingjynjar. Para bangeit, ngi la ïohi mynta kyntoit kyntoit ki jaka ki la ïoh mad. Phi ju pyrkhat ne em ïa kata? Lano ngi ruh ngin ïoh mad ïa kum kita? Ngin ym lait da lei lei lada phi rieh shano shano, lada phi tei katno katno, lada phi shong hangno hangno, phin ym ïoh lait da lei lei. Dei namar kata nga kyntu ha kane ka por, ngi dei ban long kita ki la pynkhreh. Ngi dei ban long kita kiba ready. Lada wan kum kata, ngi la long kita kiba pynkhreh, ngin ym sheptieng shuh. Ngi la don la ka jong ka atiar kaba khlaiñ bor ban ïada ïa ngi. Kata ka long ka atiar ka jong U Blei. Ka atiar ka jong U Blei. Kynmaw para bangeit, ngim dei ban sheptieng kum ki khun ki jong U Blei. Lada nga ïathuh ïa phi kine kiei kiei ki jingjia, hynrei wat sheptieng. Wat sheptieng ïa ki. Ong ka ktien jong U Blei, ngim dei ban sheptieng ïa kine kiei kiei baroh. Ngi dei ban don ka jingïaineh skhem ha ka jingduwai, ong Jakob. Ka lynnong kaba 5 dkhot kaba 17. Ngim dei ban sheptieng. Jar uba ïaineh haduh ban da kut, uta keiñ ban ïoh lait im. Ong ka Gospel Markos 13 lynnong dkhot kaba 13. Da ka jingïaineh minot jong phi, phin ri pynim ïa la ka mynsiem, ong ka Gospel Lukas 21 lynnong dkhot kaba 19. Kane ka long ka jingpynkynmaw. Nga la pynkynmaw ïa phi ïa kiei kiei ki ban sa jia ïa ngi. Bad ïa kiei kiei kiba la dep jia ha ki jaka kiba pher bapher. Ngi ruh ngin ïoh mad kumta. Dei namar kata, to ngin pynkhreh noh mynta. To ngin wan noh ban pynïasuk bad U Blei. To ngin pyndem ha ka jingduwai. To ngin aiti met bad mynsiem ha U Blei. Ngi dei ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long ka lynti ban ïalam ïa ngi sha kata ka Jerusalem kaba thymmai pat, sha kata ka ïing bymjukut ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.